kawai ke jingja ka jing syak kem ki arngut ki sister na kerela ha ka bala syak keno yeki ba ki dei kinong kidnap breu ki ba anju melin banpa banpon yeki breu ye kane jingja ka balaja ha Chhattisgarh kane ki jing syak kem jong kine ki sister la penlong UMP ka Tura u Saleng A.Sangma ban mi syakmat ha parlimen ban keren halor kane ka phang ha ka ba olong ba gari India ka long ka baduna shaba palat ha kilat jingeda ya ki pai Kristan ha kane ka por kat ba udang ai Jingkren lai i ba uneu usambut lempang jong kaing dorbar Tang Jingkren jong MP kampat kut Henry ulapan kut Syndon ya kita ki Jingkren ki jong u bat kane ka jingle jong u kalapau syai ba kade ka jing nyeu ben bat ka jing syak nyot ya kire pai. One more speaker, sir. Instead of catching hold of the drugs cartel and mafia, the government of Chhattisgarh is holding the innocent two Christian nuns, which they were innocent instead of catching all the drugs menace. Okay, thank you. Therefore, Mr. Speaker, sir, thank you. without any proper Shri just Hanuman Beniwal ji.